Tubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Ki pulit jong ke nong min song outpost kila penlong ya ka jing tokit ka babanya ban lap ya ka dautan rai ha ka bayadai bat ka jing sha tangon hado banda min saw jor jong wave samla trash nong ha ki break bala kenno baki dai ki nepali ka bala jia ha ka por shiteng senya jong ka khat saw tari ubnai naitung arhajar arpuwai ha ka shnong nong min song umentri jong ka tanat ki kampo yeng ba la kmen rumbui ha baya kren bat ka Batesi TV uloong bagani ka jing jia le se kala ban mi ne ka jing bum ya snot ho jingmut kan hado bakala poi shadu uput banya mensaw ulo ongru bakatanat pulit kan sale laka jong ka kamram da ka bay trailang bat ka dorbar snong khnang ban ambu yaki nong song snong khasi bat nepali jong ka snong nong min song hapadeng ka jings air min sim ha nong song ru ka don ka jingjia ha ka ba ha ka por khat western ki yo jingtip ba ki don ki bre ki ba pungkulma ki ba ya halla ki ba pungkulma ha ka ba ying ta ki pulit ki la lek but harin katu kan nepor kila tem ya ka jingjia handai ada kulit kilawan spot hanat tekilap yang ba kudon ba pentik ba dong dia pamau tekikulit kila lek bat kilara ya armut kibri balu adha sathanak harin kata kiwan kibriu kila penmi ya ka jing kulmar ta handai da di trelang jong ki borsnong bat si trelang jong kulit te kene ka kam ka la penjam tuhi te ya kan neru ki kulit kila sare ka kes dan wat ka daw bat isa pe ke jong takum ka jing tip ka jong ni nomor ba ya ka jing tip maria yo jing tip ki kulit hak por khalwesting kila le anda hadin ka yo jing tip ba ki don ki jing jia kila le te ke ke bajia kat empat yo yang full report na kulit ngam la ang dan rei nga ke bang kwa ban ong kalong ba da ka jia trailang ki borsong bat ki borsor ki pulit hang tu te tahap ling ka tu kan por la mentem ni kan ka jia kan at ban nga kamen scam ba ki pulit nda ki miskin ni kin lap ka dang bat nimpe bat ka ba kongsan kalong ba nga kwa ya ka ba ki pulit ha ka no ka jing tip ka ba ki tip ya ki jing jia ki de ban act swiftly nang ba bahkan ini kadang jibom ya sentuh jenggot hanor hanok namba unnecessarily tamanra ya ka dakwai ka angkel ya jing jia bari ya mentangam lawan ong mano ba involve akan involve nomor ba tatkum ka jing tip ka jangi kalong ba ya kita ki bro ki ba ki babu ai pro ki kila identify kila shame kila yoi ta din ta kadaw ki pulit kinda investigation but ya kita ki babu ai pro kin sakhat biang ban kli ki nak bajia ta hado pan dep investigation nim lam ok mano badan ki mano bar consult hakano consult ngai ngala ban sim ba kan ne gade kala ban de dia smotho bakla hangno tamba kum ka police department kum ki thanat ki badan hakno no jaka amri tang poslam hapo ki jaka ba kan no jingjia kai de bat swiftly nang ba kanong ni kanong jibom ya suthu jimot ne ka ban ra ya ka no jingjia ka bas musi kini abnur ki ba kita dai ki khasine ki ka kerteng ngam dan bat nga udai we hri kharkongor we de orderly jong DGP hakata ka por ki nagi CRP ki ya patrolling te tau mo hangtar da ka jing suthu bakla ki adon ke jia kawang mau te udon we CRPF bansa tanya ulara apa civil hospital sula dan tak ada bangin tip nae kami hendaknya dangi sim bakala bandai ke jimbom ka bom kadai ke jimbom yas kadai ke jimbom yas muthu hakanur kan kodor te den tak da kwan ra ya ka ne ka jingjia te den tak da ong phiba ki pulik ki ben act swiftly ya kanu no kam nang ba bakino kini diberi bala pukul mar leneban pensengtu bakla pa bakino yo ban pensengtu bakla tang kata hado mentang hang ne ngampat tip ya kata pi ke pulit kinle yang berkam kat ka badai ban le kidan ka full authority ha ka ba maintain ya ka peace and security hapo kadu ko jaka
lakadai hakan buat cekaru tidak melakukan kabar.